Tong ai ko blai pi parok ki paralok ki bi ki chinga hau trai ha ne ka si bom ta pat nga ngi scam pi don hapdang ke met ka bakot ke bakhya long ki bru ke bathrang ke basliang ke ban puli ke ni ka ktin ke jong blai namar ba dei tang ka ni ka ktin ke jong blai ka ba long ka jing shai mo ye ka jing ya ti jonga pi ha ne ka perthai ka bangi em uskri jong blai ong ba ka ba puli ye ka ktin jome ka ai jing shai usngot hu ba ha ba play ya kan ga ktin ga jong play ka don ga jing shai hapdang ga jing dom ka ba udon kawan ga jing shai namar ba ga ktin ga jong play ka long ba im ka ba don bor ban ni sngot ho ba ga ktin jong play mo ka ong ba ga ktin ga long ka sharak mo ya ki chat jang as pi ban ka long ga jing shai ga jing ya den ti ga jong ba ga jong ping ni sngot ho ba na ta ga daw ba ga ni ga ktin ga jong play ka long ba kodor hadu kata kata namar ba yagani ka ktin ka jumblay la persat mensim mo la persat mensim do blay yakaba kibriu ka jumblay kin tho om daga jingla ski om daga jingkan ma om daga jing stan ski hare gede ga jing patkan ma om mensim ko jumblay gede ga jing yalam om mensim ko jumblay hakaba kin tho yagani ka ktin ka jumblay bat ni sngot hu habangi pule yagani ka ktin ka jumblay ni sngot hu ba kadun ga jipkan do kadun ga jing tre kadon ko bapin khi hagani ka donot ka junga ba ka jupi hakaba ngin le ye ke ke belong kat kum kamon ka jumlei hakaba ngin im ngin pen singo ba mo ya oblei ni ka jim ka junga ba ka jupi baro ngangi scam ngi wan jikmen baro ngi wan jikmen bat ngi kwa ba ka ga jim junga shipet ka jim ka junga jupi shimet kan long ka badap daga jikmen ngi kwa ba ka yeng ka sem ga junga jpi ka long ka yeng ka sem ka badap da ga jingkemen ga jong ublei ngi kwa ba ka imlang salang kan don hapdeng ga jingkemen ngi kwa ba ha ka balang ro ngindon ka da ga jingkemen ngangi scam om don wei ni ka wei gi bru ki ba kwa ye ga jing sngosi baro ngi kwa ye ga jingkemen hare ngi kwa ye ga jingkemen kat ba ngi don pana ngi yo pat ga jing sngosi ngi don pat ha ka ga jing sngosi ki yeng ki sem ki don apdeng ga jing pai ga jing pra ka don ga jing men wat ha ki balang ka don ga jing bom ye sngot ho jumut ga jing pai ga jing pra ha ga imlang ga salang ha ga shnong ga thau ga jang achpi ha ga state meghalaya bat ha ga ri ka prthai baro ko we baro ngi wat jing men re ka wan pon ban ka ta ga jing jar ka wan pon ban ga jing sngosi ka wan pon ban ka ta ga jing ale ka bumut ba om don ka ta ga jing men kadon ga jikwa ha ga donut re nimyo pat ya ka e ga bangi kwa ga jingkemen ga bakrau tam ya ka ba ka ktin ga jomle ka ong laringi pule ga gospel ka kumulokas ka lanong ga ba khatsan ga khot ga bashpeu kumta nga ong ye phi ba ga jingkemen ka long hakmat ki angel ublei na ga ta wei ubapop ubakala ka bomot ga jingkemen ka long habneng na ga ta wei ubapop ubakala ka bomot kadai keneken ga jingkemen ka ba babaro ngidon kam ni ga jingkemen balai ba omdon shu ga jingkemen hagini ga sngi haga jim junga spishimen kadaw ko long namar ba omdon ga jingkala ka bomot phila banwat jingkemen na ga berthai phila banwat jingkemen na ga spa na ga phau phila banwat jingkemen wat na ki brew pi ol ladangan yo da kata ga brew ladangan yo ro taw brew ladangan don kum pata ga yeng ga sem ngan yo jingkemen larang ayo kum kata ka jing tre ngan yo jikmen larang ngai mo ngayo kata ka salary ga bahe ngan yo jikmen ka jikmen kam don hang ta prok singa ki don shibun ki yeng sem hagini ki si ki ba larang i pe shabar ngiyo i ki yeng sem ga ba he ga ba bas ga ba itna re hapo jong to ga yeng sem kam don ga jikmen ka don ga jing pa ga jing pra ka don ga jing bomi sngot ho jimut kam don ga jikmen namar babalai omdon ga jikala ka bomon omdon kata ga jikala ka mut ka ba shisha ka ba kida shem shisha yo utrai ka ba kida phai shisha sho utrai ka ba kida ma shisha yo jisu ka jim ga jiki kida don sha ta ga encounter ga jingi shem ba Jesus Christ baro ngi kwa jikmen rengim yo jikmen ka daw ko long namar ba omdon ka jikala ka bomut ga jim jungan spi shimen omdon ga jikala ka bomut ha ga yeng ga sem nishu ye sekri utrai kala long karukom kata ga jing sekri junga speak kata ga ling ga jingle jinga seng junga speak kala long rukom
namar ba omdon kata ga jingkala ka bumut ngila sngobiang no hakiniam girkom ngila sngobiang no namar ba mo ngila lut ban pendet yaki bro ngila ban pendet igi program gijongi hari syapo na ga download kamdon kata ga jikmen haga yang gesem kamdon ga jikmen haga jingim shimet omdon ga jikmen habagi mat ga jingle kawan ga jing sngosi kamdon kata ga jikmen ga basisha namar ba omdon ga jikala ka bumut lada ga jingmen kamdon habneng kanutam hangniru kamdon ngai scam hari lada don ga jikmen habneng ba uway ubru kalak bumut ngangit scam ha gaji im jangan spi shmet ro kandon gaji kemen ki bru ki bala da kalak bumut shisha ki bala da shem shisha yu ujis kres gaji im ski ki don nya gaji kemen gajong ujis kres ki don nya gaji kemen gajong ujis kres what up deng ki ek ke baki dei ban yai lang ba what up deng gajing le what up deng gajing tenju ke baki dei ban yai lang ba what up deng gajing syak kren ben what up deng gajing syak pentiu ben hari ki bru ki bala da ya chisha yang ni gaji kelang kemut bad baki pediang ujis kres haga donut gaji ki don ni gaji kemen ga bakrau tam haga ni gaji im gajki peyo le si don pedang ji pp pe ni video menta pi ong ba ngawat gaji kemen rengam yo ngawat gaji kemen rengam yo ngakwa gaji kemen rengam yo peyo le si yit ilede pe ilede yo le si ba pimpat pat don kata ga klimat ga ba pp pai chi ujis kres da gaji kelang bomut bad ba pi da pediang shisha ya u haga donut gajong pi kaba pida mat chisha haga donut ke jong pi yo just kres pe yo le se pi wat jikmen na ki ege jong an ga berthai hare ga jikmen kamdon hangta ga jikmen kandon lada pi kala ka momon pi pai sho trai pi yo trai ne ga chim ga jong pi bat ga jikmen kam sa kutang hanga pi hare ga jikmen kandon ro habneng be ki angel ge jong ble ki ni shat kemen lada ki bahayeng sem jangas pi baro ki kala ka momon ki pai sho trai ki pediang yo trai ki shem yo trai ki mat ga jingpenim ga jong ujis kres ki yo ga snam ujis kres ngai scam kandon ga jingkemen ga bakratam kandon ga jingkemen wal ada kido wal ada kilong kibru ga baduk wal ada kibru ki kim darius pa adu katan re ki yo ga jingkemen namar ba kila yo trai bat hangta kandon ga jingedai jingmut haba kibru ki kala ga bumut kadon ga jingkemen haba kadon haba don ga jingkemen hangta kai kan jakno kita ke borok ke ba ke diga bor jindom ke persiang bandele yang ai pi ngiyo i menta omdon jingkemen show haga balang ka bangi ngidon kadon ga jingele kadon ga jingi shon ga jingi bisini kadon ga ji kedek kuti para kristan namar ba omdon gene ga jikala ka bomon nagata ga daw kabdon ga jingkemen haga jingsha de madon ga jingkemen raidon pat ga jingele ga jing sngosi ga jingya batmut ibe renga kwa ban ongi pi ki prok wisnga haganiga por ka bomta pai sho juskus daga jingkala ka bomon namar lada omdon ga jingkala ka bomon omdon ga jingkemen lada pi kwa jingkemen chisha haganiga jim jong pi shimen lada pi kwa jingkemen chisha hagayeng ga sem ga jpi lada pi kwa jingkemen chisha ka prok wisnga duai pai sho tra daga jingkala ka bomon pinyo i pinma daga jingkemen pinyo i pinma daga jingkemen omtang haga jim jpi hari wat hagayeng ga sem ga jong pi ro kandon ga jikmen la dagi bahayeng sem ki kala ka mut ki phai sho trai bat kata ga jikmen kam sa ku tang hang ne perthai re ha habneng ong ga tin ga jong blai namar ba kadon ga jingkala ka bomon phai sho trai ni ga singi namar ba ujisu ong lada phi baro phim kala ka bomut phi baro phin jot no lada ngi baro ngim kala ka bomut ngin jot no om tang bangin do ga jikmen hari nginjot ro ngindo ro iga jingim bom jikut ngindo ro ya ka beneng namar ba gajing im kristan kanong rim jong gajing kristan gade gajing kala ka bumun barabangi kala ka but ngimat iga jingmen gajong utrai ngila ban nyai sprang